Shubor nakashlem jong unong san hima. Ka President Mahila Morcha Meghalaya ka kong Arina Hanyota kala penrem ya karai jong giliang persya hapo Lok Sabha bagi klam kersya ni ka Women Reservation Bill ban ai bha lai phulai pesan ni ki kenthei hapo ki yung dorbar thawan kalong baka Priyanka Gandhi ru kadai ka kenthei hendai kamsham kersya ni ki kenthei ban wan ra lang hapo yung dorbar thawan bagi nong kinong yalam bat kinong mikman kalong baka jingdan ki dukhot na ki NDA ki bam kersya ni kan kaan kadai bakim kwa ki kenthei ban kieu hayang dorbar thawan Kumno pisngo pada hadin ba hapo parlimen kim semla ban pas ya kani ka bil da ka jing persya jong ki na kalian jangan kum kanong yalam ba mat ya ki kenthei na pendam jur ya karai jong ka kiliang persya jong ka yang dorbar thawan bang agajik shisha ka ik ba kalenti ka bangi la shim hapo kajing penya jing yalam jong prime minister bahedo jongi Narendra Modi ubala ay kata ka baha na mentagi kenthei ban long kinong yalam banlong kita ginong yalam kum kita ginong mikmat na menta ka jilla bat menta gari te ngasngo ba ka jingdunong ka bakra ban ni penram jor hiya ka congress bat ya kini ki opposition party ki ba wan ban penhat ya kata kum ka Priyanka ro ku badai ka kenthei hi nga penram jor ya ka namar ba makaru ka de ka kenthei hi am shim support itu dagi kenthei ban ra lang ka kata ka yeng dor ba thau an bangin ya trei na menta ka imlang ka salang bangin ya kentiu ya kari te but kabash kamkia ngi pendam ke jing slokia hakabede ba ke jella Meghalaya damar ni yang ni dei kita ki khasi ki ba ngi ya kami obor india na kabede ba kata ka kur ka jai ka po ba yaki ko ni ti la itho na ka kemi te ngi snow ba ke jing sosi ba ka jing diaw ban ngi don kata ke jing persya yakini ki opposition party ke balong ke congress la ni kini ki badan ki DMK bad baro hi ki bam shimla Ibam shimla shim ya kata karai ban ai ya kata ka bha jadi kenthei kalai pulai persen. ang yu ipat ba ka NDA ka don arspa khandai pau tam ki khot apo ka dorbar hanrai ki ba thepat ki ba kersan pat ki don tanggu ba arspa so pau tam te pidon yu ban ong pat ik tu ki ba persya ki ba dena ka NDA Thot ni kata ke ni rungi dan ni kata ba ong ni la ya le shitom mangi rungi la ya mi ni la ya ra e ka so ngai i ba hajla jongi ngai ba ki kenthei shisha ya kata ki la no men sim ban yami pat bon hi ke mo ngaju ong hi ba ka jing sa not na yeng ban mi shabar nim not ten rai kan ni ka kenti menta ka dei ke jing la ya i jingai ba kin sami kita ki face leader mo jong ka jela jongi ki ba bon ki kenthei ngila ya trishitom ngila ya mi shakaman rai ngim la ni ai kani ka shong ba ka ta ka jing ya persya jing ki ka long pet bakim kwa ya ka kenthei ban kiu yang dorbar thawan kila khang direct baka kenthei kambet ban yang dorbar thawan tingi pendam jur ya kani ka jingle jong ka kini kiliang persya